Uba isak chala ubaya airing hakanika election MDC kabadang Sudep kata naka War East jong ka Autonomous District Council constituency nakaseng Voice of the People Party nakabenta ka election jong ka Giant Hills Autonomous District Council wala daw klem yo ban poi sikatong hakanika election MDC kabadang Sudep ru Henry nakaliang kujong u klem klet pat ya kinong krisyan kiba krisyan purayo u hakanika election MDC bat kiba juya don benta bat u hakanika jingyai lenti kajong u nakaliang kajong u kwa ban ai kublai kerpang ya kipajba nakanika constituency bat ban don ru kata ka jingyai ne scam hakanika party ban yo ya ka jingkala kumbau pajba utrang shisha kublai shibon lembaga nika por ka ba kodor kajong pi ka ba pi la ban pet lembaga nika ka channel nakabenta ka kintin ai kublai singo nakabenta kinong kershan ki ba ki jonga ki badan hapo naka constituency one War East constituency MDC nga u isak shila naka shinong amsa hom u bayi khod ni ka election MDC naka party VPP naka symbol ka jong pra nga singo ban pawi ka jing singo yo play ya ka jing don nakat ka jong u lemba ka jing ya lenti ka jong na do pasdang ka bangi yo I shisha ya ka santi ka badan bor ka jong play ka ba kersyan nga hagi por barok hadu bangala ban pendem ya ka jing tumu na ka benta ban yalap ya ka nongrim jo ka party VPP ka badan shisha ka jing tumu na ka benta ban wanra ya ka sinshar kada ka ba khod ka ba ham kanang bangin yo ya ka sinshar kada ka badan ka jingkala hakanika ri ka ba ka jungi Tayang ngasnyo ban ay kublay na kabanta ki nong karsyan ki jonga ki bala tre si met bat mensin si sinpet nga isin na kabanta ka jing sinyang ka jongpi lang ba ka bor ka kor ka jongpi renga ay kublay pi ublay nyo ban kerkhu pi bat ni khmi lenti ba ka jing tre si ka jongpi ba si sin ka sngi in sayo to so ubabang ubatiang bakalawe ki khun ki ti ki jonga jongpi kinyo kata kalawe kabadam da kajingkermen ngasnyo ban ai kublay na kabantay kinong kersyan kiba ki jonga kiba kersyan nga lamba ka jingdawai ka jongpi kiba ai mensim nga na kabanta bangala ban ya chaprang lamba ka jingtmu kabangami shikman na kabanta ban terwa supan ba ya kani kanong rim jo ka party ngasnyo ban ai kublay na kabanta kinong yalam jo ka party VPP nangdo na central body kilawan man kapor syagni ka constituency jonga hapo War East kila senyang lamba ka jingalap ka jingpenshay ka nongdem ka party ngasnyo kalong ka bor ka bahadu arhajar tam ki word ngilayo ki bala pediang ya kani ki legit lamba ka election MDC tingasnyo ban ai kublay nakabanta ka jongpi iway payway bat ka bakham kerpang nga ay kublay na kabanta ki nong kersyan ki ba ki jonga ki ba phila ai ka bot ka ba kodon jong phi lengba ka jingjit ka jong phi halor ki nong rim jong ka ni ka party bat phi jit lengba ka jing e yanga bat hamtam ki nong rim jong ka party ka ba phi jit klem da khmi lenti ka ek jing mentai shimen bat phi jit na kabanta ka thong ka jong phi ka long ban wanra ka ta ka jing ya ka ta ka jing kala haka sinshar ka kada tengas nyo ban ay kublay na kabanda jong pi kiway nadu habaro kini kishinang ki badan hapo ka one War East constituency ringa kanturu ya pi pinyay ne scam haka ni kanong rim kanang bangila ban poy siya kata ka thong ka bangi thmu ka bangi angnon ban yo ya kata ka sinshar kada ka ba kala ka wanra shisha ya ka jingkala ban ngas nyo ban kublay pi iway paway ngamla ban ai pi ka ka bangam dan ban ai pi ndai tang ka jing kublay sngo na ka banta ka jong pi ublay nyo ban kerku ya pi ban inga knang bangin la ban yai ne scam bangin jit igiti ginong mi ikmat ka jing khoi ban ka jing suba ban nga kenturu na ka banta ki perlok ki ba kersyan na ki way pat ki party nakidaw bam la kier nga I shisha pi nga pi kwa shisha ka donut jong pi kwa ban kersyan nga Andre nagidaw bam la kier
ring khmi lenti phi ba ka wei ka si phin ai ka jing kershan na ka benta jonga nang bangala ban poi shi ka thong bangala ban pen I ka ta ka jing thmu ka jing angnot na ka benta ka jing mentai na ka benta ban im ka jai ban riu ka jungi ngada thrang shisha ring khmi lenti ba ka wei ka election ba phinam I no enga ban ngangen ba phinjit ya ka ni ka nong rim ka banga terba happy ngam artetin ngam do jingkermen ba phi ki perlak ki ba I yenga ki ba thrang ha ka ni ka election MDC ka ba dem ban kershan yenga ring na ki daw ki jing bom ya lat ka jong phi na ka daw ki bom la kia ring ngangen ba ka wei ka sni ni dan lang ha ka ni ka nong rim ja ka ni ka party nang bangin la panwan ra shisha ya ka ka jingker la tagi kentin ai kuble ba sai shisien nga ai kuble shibot lengba kani ka wot ka ba kodor ka jong phi ka ba phila ai lengba kani ka election ka ba dem na to ble ka jing sup andar kan la ban ni wei kuble shia ja no